nya pendem ublei jing duai ublei bu pa jing u bah bening nya ngu ime ku fry iraki ia ka jing wan her ka jing muse bu khu jing kular ku try ka balang nadu ka sni pentecost bu muse bu khu be alam ka balang hadu kini ka sungi kalau ka sungi bengin duai ku try be bu muse bu khu jame ku try unya shong dap kar hai bar ka balang ka jame ba ka jing em ka jing ibangej hapo jongka namang itip ku try ka bor jaman se bu khu ku try be ngemla mele iru em nama kata ka bagi dang syakri me tuan her muse bu khu ku try telur kat bagi program bagi benta baru bagi pendep ku try bukan long ningkong nak benta bat kraw ya kerteng ka jame kano ka jing kar khu kano ka jing pathamai bor nak benta gitu baru ki bapet bagi be shimenta hakane ke jeseng ngipan hagar teng jung try bo bodem ye jung Yesus Kristus amen ki param be bat ki paralok baro kaphang jung khubon nating jung ble hadi ka pai sungi kalong utrai unong sumar jongi ya ka balmasong rim na kasam ka basispa at huwe kasam ka basispa at huwe kade kasam ka ba babun ki kristan ki bang bat ki it ban puli ya ka ngar ngo it ngosnat ban puli ya kani kasam ka bai man se chibu da bagi puli kam tang habdeng jong ki jing tinju bagi jele jong ka jing im mangi no lam balang kani kasam kawan khmat ba habang ilit ban duai nam tang pang ke bestom de ma de jing e bagi jele nama kalong kasam habangi puli he kan do ko donut ka Aisha ki jingen bad ka Aisha ya kabor ni em hagi sngi ki badap de jing e bagi jele dan sibun kun habdeng ki jing pang ki sistem sibun ki bayang ki basusi maka jidu no ki bathan sibun ki basodu jikremen sibun ki basngo septing nama kata kalbang na berkhat ya khubori uban kurent ublei laban phai nga sini ka sam kamlong ka sam ka e ban sngo thu ten rei nget bahaba ngia puli bagi pusan lang kan long ka jai men siam na ka benta jongi ki ubun kan komentari ki ong bade us im debit hi ubalat kho ya ni sam ka bahis par huwe kitab istri ki thu ba we no lab ba khrau ba teng Charles Haddon Spurgeon wong bakani kasam ke kasam jong sipai bulet chakathma ni kasam jong unong let jinglet it is a soldier's song as well as a traveler's hymn bakai thuru ba Dr. David Livingstone missionary syakari Afrika ulai rawai ulai puli ke kasam le bagi bahing basam jong ubat kabalang bagi no kershan hakakat ling hasabun mi bandet sya Afrika ngin syam ba hakan kasam unong ruai sam urwai sipang ublei uba pelat ublei uba syashkor yang jing duai wat lalakir tawer dakinong shun wala dan ki wakinong shun ki khnam ki banep kinong shun ki deki ratba wala kinong shun kim kwa ya ka jing suk penban unong ruai sam usong skem bo ublei uyo sngo usha skor ke jing duai bar bau belai un sapelaj kata ke de jing rawai dan kapasdang na ke jing na ke jing ju na ke jing le ka bangi mat bakar bangi shani ho belai kar bangi duai ho belai la ra ke mesim kam shajrong hadu bengin mat ya ka jing torong kar ke jong belai nang nu ka jing rap jonga kawan nu trai ubalat hawe ka beneng bar khando ngak khmi di khmat sikilom nang no kwang jerap jonga ong ko ikun hun pak jubab o ka jerap ka wan no trai ubala thau ya ka beneng bar khando kala balong ngi phai ngi so thu yo ni ulum kumulum sayan ubaki sel ki so thu ha ja ka bo bele udan ha ba dong jipun nem ni ha pedeng jo ki jing le bengi mat ka jing ngi so thu yo ni ulum kum ki jing ki tin ju ki ta na khmat jongi ke bagi di ban job bagi ban kio sekaliar ngemla ban le kata marwe hanre ngidan yu blei ubalo no rap jongi kaji rap jongi kolong tang na ublei ngasi sunat ya upol ha kaki siti sikroman uang kumni
kita khat lai huai lai fuar lai pinyo lai phundai kumno tingenya ong yakini ke ru la dau blei ulong na kabenta jongi u uta u banyale batngi uta ubam sula benut wat yala ukhon jong hi henre ula ai tu na yu na kabenta jongi boro uni blei jongi u balong na kabenta jongi nangta wong yang penyaklat yang ingin tak jeng ik ke jong kris kalau not lani ke sipa lani ke jeng penci tomben lani ke jeng than lani ke jeng lengkuit lani ke jeng ma lani ke white lam namarang its kam baga jeng yap lemni ke jeng lemni ki angel lemni ki noksun shar lemni ki badan bor lemni ki eru ki balong menta ki eru ki ban salong lemni ke jeng jrong lemni ke jeng jeliu lemni ke eru ko baga jeng thau kan om la ke penyaklat no yang ingin tak jeng ik ke jong belai ke badu kris jisu butrai jongi dan jing dan ki lomba ki bajorong kanu ki bala penjanga yangi na kajing it ke jong le butrai jongi udi su pol unyu tang sipun ki jing ki bangil aban mar ki cele ki tunjuk jong jing nama kita baro nak menta jongi ki banget nak menta jongi ki badam ko siu banduai ki banget haki keluar ke jong uni ubelai ubi jengi ula ban weng yakini ki lomba naga jeng ke jongi ublei unong sumar jongi kasam ki par kuwi khot lai hadu kabapra ya kentien sumar la penung kam hadu sansin hakani kasam ladangi sim lang bakani tien hadu basan utrai ulong nong sumar kalong riusin bala penung kam ya kini kentien hak hot ki balai bat basau laban kam arsin ini kentien ki ongkom ni omsha bahkan kika kejat jong me uta ubasumar ya me om samthia lemni yothia hakmi uta ubasumar ki Israel om samthia lemni yothia kasam kabais bar kuwi khot kabalai bat kabasau omsha bahkan kika kejat jong me uni ubelai jongi ngan pen ngan kemi ya me ngan sya bagi kejat jong me kinteng khu wat haki mauru ngan yalami kejat jong me bagi kejat kenap teng khu iki mau kenap sendrut iki mau kin om mensau namaruni ubelai jongi ju samthia ni ju yothia kadang wei khana ka bangal puli chapang ko ka khana ka bangal wei ka brio ka basa chiti thain Palestine hagi por handai misalo ong bakani ka brio sisi ka brio ka baduk kalawan syau tau no sultan bad baklawan syau sunsyar ka lakerpat ino sunsyar punya rablem ya ka namar ba kala dulut ya ki tum kitam ki cerita kakat ki bakadon sultan lakeli ka kumno phi ladu no te ketiar jong phi kini ke beriu kala jubab bakat bakarang thia ha poron miet unong tu ulawan bula tu lut yeke kai borok at kiba ngadon tiu ta sultan lakeli ong kumno phayo thia phami sngo ba utau nong tu uwan kata ke beriu kol ong ku kan rat habang thia men ngayo thia suk namar ba ngaperkhat mama phi unok sonsar jongi mama phi phim samthia ne phim yothia hanrei phi pet phi khimi bat phi sonsar yengi long bu sultan ula sukumen sibu ni kata jubab jong ta beriu ha ba hukum ya kinong trei jong ba kin pen yo pat ye ne beriu kat ki ba keton kam ha ka jing ke jong ka sin berkat mo ngimla ban kemilenti berok sensar jungi ni berthai kin petsa met abat sngi nam da basan syar ngi onom don ko ki bande kumta om don bala bande tan mar baro indon kam banthia baro indon kam banyo thia indon kam banja thai na ke jing train na ke jing ta ke jungi hani u belai jongi udi u belai ubam ju samthia limni ubam ju yo thia Ong Thomas Haley, wong kalong ka badon kamba, ba uni ubelai jongi, udai ban kemi yangi berasau kunta, dai ban samthia lenu yothia,
Ni utau nong sumar jogi Israel dei ban sam thia lem ni yo thia balai namar ba unong elek persya jongki Israel ru unong sun jogi Israel ru ubaman uniru ju sam thia lem ni ju yo thia nama kata kadon kam yo ni ublay jogi Israel bonong sam thia lem ni yo thia namar bonong sun ru ju sam thia lem ni yo thia ni puli Petrus iwe Petrus san gerap pra ko ong ba utau no ele persya jogi usaitan kumu sing bagru yahat keleng udawat khanang ya unu rubun ya ngoi teli ong kita jumpa ko long makan ar bau syaitan utip budan tangken diat kapor syabon sa syok na isu jok syabon sarem hakata katma ka Armageddon terengkat bu jisu bak sipai beneng ulatip un sarem bat ipor bakhandiat bunang don utrai sitom utelut ya kajing bitar jong nam taban peniap ya kajing im jong ki brio kham tam jongi ki banget ban pen phai no ingin kajing het wan ra ki krislam ne ki jagai bakalai babun ban phai no ya kajing het kajongi udon tang dak kapor kumusing ubakaruhu ubelai uba i jangi ubang kwa bayano yangi ka weiru khlemat na kata ju thia ju sam thia usumar yangi na uni no shuon upet badu khumi yangi uni ubelai jangi ulong komputer mobile kabam judu network kabam judu signal kabam ju switch off kabam bro arab saw kunta ngila ban phone ngila ban ekran ngila ban kontak udon uyos ngo ngajon kipor kiba siteng met lani dang step perngap dang dum habas ulang habas opisa habas ngo sep tieng habangi duai hau belai habangi te ya kita nu juga hakatai khlemat kawan kerja tengen kawan kerja suk namar haka nu por naka nu jeka habangi don habangi phai show belai ublai jongi uyos ngo Bat haji isya habangi don ya kane je habangi tip ya je isya bo belai jongi ju thia lane ju sam thia ngel dei ban long ki brio ki badap da kajing suk ki badap da kajing jai ki badap da kajing tan ki por boro bangi tip bo belai usumar jangi hande teng kam long kum ta ki jing huslai ki wan ki jing shep ting ki wan kijing bam tikana ya kalau wei kiwan bo setan bo se upon kam da kini ki atiar kajing shepting kajing bam tikana kajing lang kajing bisa bat mentut ya kajing suk hakidok no jongi hakajing mut kajing berkhap jongi tadi ngai ki khun sal pikir wai ka de sam unong tho de sam habo perken mau bu blai jongi jam thia lani yo ju yo thia kulong ban ai ya kata ka assurance ban ai ya kata kajing snow scam kajing snow tikna bu blai jongi udon barabor haki por bro arab sokunta laispa rupsan sungi haki snem ublai udon rengkat bangi bada bangi puli yik di hot kita syo kajing isha ki ba kham jeliu ki kran spang ublai ubadon bor boro Ikan sepang ubelai, ubadap aja jaka boro, ubelai, ubatiplut, yeki boro. Nadangi puli dekat ke besarum, ngin sungau tu, ya kata nama ubelai, uyo ilut, ubelai, utiplut. Ngimlah ban buri iladi naga khamat kajau. Om nak kijing ki ubelai umlah banweng. Kini kita dekat ki kran sepang tu ubelai, omnipotent God, omnipresent God, omniscient God, ubadon bor boro. Ubadap ke jaka boro ubatiplut ke boro kumbong kasam kaba sispa life kondai bat kani ka bor ka don tang hau blai om dan ki we bat ki blai nalor jong uni blai jongi ubam ju samthia bat ubam ju thia ubasumar jangi ka we pa we khlemat jong jing im ka jongi nang ta ka we pa kentin nong sumar ngin syam gi khot basan bagi bahan riau gi khot bongkom ni utrai ulong dong sumar jong me utrai ulong ka jingka jong me ha ketika mon jong me ka sngi ka nam syo men sngi lemni ubanai men mit
kita kibasan bagi ban riu utrai ulong unong sumar jang me sai sin la ong biang unong sumar jang me ulong ka jingka jang me haka khti ka mon jang me ka khti ka mon jang blai kalong kum ka jingka serngeu ka baka serngeu yangi ki banget la kalong men sngi ne kajing ada hakapor men miet ulong kajing ka jong me ketika mon jong me kasni kanam syo men sngi le men ubenai men miet hak ti jong ble lakran sibun sepang ka ketika jong ble ka ketika mon ka jong ble ka ketika bar khaner ka jong ble ka sang ketika jong ble ka basumar yangi ka baka yangi ka bayada yangi ngi puli ekstas henriu Kini boleh orang bah, boleh orang ngan spa ya pi, dekat kesangti, kabala kener ke jonga. Ini boleh eksos kasan kandri ko orang dekat kesangti ke bakrau, dekat kesangti bakrau jong boleh. Oh kita kiburiu, kila laj siliang. Ini boleh jo Deuteronomi kalau nang basau, dekat balai pusau, dekat keti kabala nembor ke jong boleh, dekat kesangti kabala nembor jauh lapen yangi. Ni boleh Isaya kalau boleh pelai terbaar ko ong kaksangkti ke jauh boleh kaya rap yangi man ka step kaksangkti boleh kaya rap yangi man ka step kaksangkti boleh kaya rap yangi kapur jong ka jenjar ni boleh Isaya san fonda iwe loong bai ka khti ka jong utrai om sim lapen ngkot kat bakan om la ban pen yangi ka khti boleh keren sepang ka khti kamar ka jong boleh ka bolong ka jingka serngiu yangi ka bolong ka jiada yangi la kalong ka kapur mesngi la kalong hakapur men mit we no thok menteri ubakerteng James Montgomery voice wong kum ni ngan pulih khti jong what the psalmist really means though in figurative language, is that nothing, either of the day or night, can harm us if God is keeping guard. God is our covering against every calamity. He is our shade against the visible perils of the day, as well as the hidden perils of the night. When you play jongi, udi play uba sumaringi, bat sngi bat miet. Awang bat sngi bat miet awang ni notho, kakren japang, kajiada kajong play. Na kijing na kino shun ki blak man hakapor men sngi ne kapor men kam simut ne ka jada na jit jong ka sngi ne na ka jing shai ka jong ubenai hane karen sa ubele ubadan bat met la bat sngi ni ubele ubam jusam thia bat ubam juyo thia mara ka jing jongi kitan kijing ke bang yo I kam de kijing pang jitogi bagi kabangi mat kamet ke jongi kala bande kajing duk kajing kerdu kala bande kajing du ibi botan ke jongi ni ki wi bagi dia kabangi mat ha kajing ki jongi ki don pat ki wi pat kajing kabangi mla pan yi unong shun jongi syaitan uni udan da kijing riam ong upol habu kuran kisi efas sunang ban rio udan da kajing riam ka bu riam ka bangi mla pa ni hang nu bu kita kijing riam dani ong su pol bu syaitan uyat keleng kum uangel jong kajing syai ban pen thamengi ka ngal ngim la ba su thu ngim la ban sempang kumba ni su thu be da kajing ma hagi por ki ba men miet ten riu ni ublei laki long kijing ke bang yo I ne ki bam yo iru uni ublei ubam jisam thia lam yo thia u yo I yangi ka sangti ke bal khaner jongo ka khti ka mon kan ka yangi kan ya dai yangi men step bat men met ong putros kesti ke banengkong kal nong pesan khol banyo da ka bret halor yo kijing kuslai jong phi boro na bau suma su kher mo u syapang jong pi bread yang jing sulai jong pi hau belai nama usuma su kher mo syapang jong pi ka sang ti betul bor jong belai ka daingi men sngi men met kisngi boro jong ji im ko jongi nantangi pulik abdi thot khadu thot banyo bat pra ngin semba hang ni lapenun kam laisin yang ni gentien sumar utrai un sumar ya me nak basniu baro un sumar ya ka mensim jong me utrai un sumar ya ka jingmi shabar jong me
Bat ya kejingwan sepo jong me. Nadu mentah hadu bam jukut. Utrai unong sumar jongi. Ngalong meneh sangsin unong rasam kuren sepa ubelai ubo sumar ngi. Bahini ke arti itu hadu labano kam laisen. Utrai ubo sumar na kabasni uboro. Ubo sumar ke mensim jongi. Ubo sumar ngi habangi mi syabar, habangi wan sepo. Man kesngi nadu mentah hadu bom jukut. Kino tak menteri orang balaban di kedekatian sumar. Laban dia kedekatian sumar. Namar kawai kadau. Bakata kalong bamangi kibriu ngi kuslai. Ngi kibriu ngi syaptieng. Ngi kibriu ngi dikibakuloi bandu jengkeremen. Ngem ya pher naik senran ke jong Jisu Kris. Ki bawat lau Jisu udan hakan ling batki. Habaka khie ke aryong. Ki syapting ki lenyar. Ki kersi yu utrak o bangen sayap. Laki lai I kambak ki bakrau ki bu utrai ule. Dalai jong ki kemat. Bau ni udan senda jong ki. Kim perkhat bau ni ula teban penjajai ki aryong. Hendak siap dieng kilenyar. Kiso ke bakin yapno habaki wan kijing mangir ilong ta. Kampeng ni oso kat no pause no spasin ye kijing kranti joble. Laningi puli korba, laningi duai. Hendak kita suang kijing ngitang siyo so kubor pang kijing kijing le kapecep tieng yangi kapeleng kapen pisah yangi. Din takadaw bau try wong ublay wa kani kasam unsumar nakabasniu barok from all harm unsumar yangi unomeno yangi lanoru udrek ketna unotak menteri wong bakani kasam kalong bapekan mau yak ega bulat ho haga gospel lukas no barfoi thot khat prater habo boleh wong bawat wi isnyu na khli jang pi nom hap ngadon hajan jang pi ngasumar ya pi iwe isnyu khli nom hap na mga sumar mga ya pi uji suplot sibon kapol bani kai ki benong khuslai pangajing im na tabangin bread ikijing kit ki jong ihu tuan nga pi borok bathai bikhajing ngan penjem ya pi ukwa bangin sothu bahabangi syania bahabangi IT jemu uni ublei om eno engi om penran bukho yengi ya dayengi sumar yengi sumar kemen sim jongi ni boleh exodus long bala kat lai khot khanyo fuar la tho sai bu boleh ulong urisol o mensngi urisot ding men miet urisol o mensngi urisot ding men miet ubah pensai ya kelenti yahat jongi ubah alam yangi habangi yahat ya ni kerja program jok bertekat bangi dang yahat ban kiu sya jaka bu boleh udan hawi kesngi ka thori galong ban poisa ta haka jaka ka boleh ka bangi dang yahat ngin ruai yang ni kerja ruai kuran bu boleh usumar lagi nak basniu baro uya rengkat bangi habangi mi sabar udan rengkat bangi habangi rung sepo udan rengkat bangi ulong urisho ding uban ya dai uban ya lamingi nangta ong josobi khandai ubli uton rengkat ban me kat seba melet uji suang mati arpunyo arpo hakami ngalong rengkat ban pihala kasngi hado bo wai no jong kaperse nantau ong ubli isaya kalau sopri udkhot ke ba lai bat sau ong hukum ni sepakai yang Israel ye sang bu utrai wang ngalaba ai pinu ka kpo ngalakit je pinadu badang pun tihadu kaji long temen ba hadu benda punyu li ngan kit bangan ba ya pi bat ngan pelaj im ya pi ublai ular kata beli ukular kumta namar bukwa yang i bangin skos kem bangin sauti kena ha kini kijing kular jong u kelintiya bengiya bertai kelap nongol dia bedap da kijing da kijing tenju bani kasam kabah spar huwe kepenkan mau yangi bau belai jongi ulong unong ya rap jongi ong kasang usah pun rio
Ublay ulo noira ubajan tame jongi hakipor jong kejenjar. Our nearest help in times of trouble. Bauni ublay unong sumar jongi. Habangi puli yang ni kasam. Kemal orang nak pasang di kasam kabai mensiam. Habdeng kisngi kibadap de kijing kisngi kibadap da kijing juk bangi ngiem. Bangin tip ba uni unong sumar jongi. Uni unong rap jongi. Jisam thia lani jio thia. Usumari na kabasni ubaro. Usumari kemensiam ke jongi. Usumari ngi habangi mi sabar. Habagi nong sopo beruang bakajik sumar kam de bugut tang sisngi tang arsngi sityo sipanai dari uang na do menta bad hadu habam cukut ngan kot ini khubor daga jingkran jawin tho kristan uba tho ikakot the song of ascents kijirwa ki kurdan uang kumni. The point of Psalm 121 is not that Christians will not have problems as we travel through life, but rather that God will help us as we go through them. The Christian life is not a quiet escape to our garden where we can walk and talk uninterruptedly with our Lord, nor a fantasy trip to a heavenly city. The Christian life is going to God. In going to God, Christians travel the same ground that everyone else walk on, breathe the same air, drink the same water, shop in the same stores, read the same newspaper, are citizens under the same governments, pay the same prices for groceries and gasoline, fear the same dangers, are subject to the same pressures, get the same distresses, are buried in the same ground. The difference is that each step we walk, each breath we breathe, we know that we are preserved by God. We know we are accompanied by God. We know we are ruled by God. And therefore, no matter what doubts we endure or what accidents we experience, the Lord will preserve us from evil. He will keep our life. Ong ni nong thok tin khasi. Kajingmut jong asam ke baispar huwe. Kam dei bo Kristan. Anu mo chu belai unum mat chu ye ki jing kat bau dang ya ye kelenti jong jing em. Hande ka dei ke ji bukan mau bu belai. Ui rap yengi habang ya lingwa jong ki por ki ba jong jing em. Wong shu ba jing Kristan kam dei kata ka jing lino ka ba jar sya kata ka kper ka paradise ha ka bangila ban lej ban ye kren ba du belai kham dan menunu ba pentut lani ka fan tasitrip ka jing lej ka baran ha ka jing ka bangi perkhat sunat lanu bangin yo ban lej no shubning ru ka jing em Kristan ka jing thmu juga kalong ban lej shaublay but ha ni ka jalanti ban poi shaublay Kristan uya ye ki ju ki surok ki lenti ba ki we pat ki ya kiring mesim ju era ba ki we bi kiring mesim ni di ye ka ju ko ka bi we ba ki di ni thi ji thi na ki ju ki dukan ba ki we ki briu ki ya thiet ni ma di ki ju ki jing ni ma di ki ju ki jing tenju ki ba bun jat jong ka jing im but on dang yap ru on tep ingi khani khando ka batep langi ki we ru henry ka jing pher ko long ba man ba ngi jam ka we pui ka jing ri mesi ka bangi ring ngi tep bo blei u rap yengi u sumar yengi ngi tep bo blei usun shar ya ka jing im ka jongi nama kata compare la ka jing ki wan ki ba kendit ne ki we pat ki jing ki ba la ban wan u blei u la kular ban sumar yengi banya dayangi mentah bad hadu bam jukut kata ka de ka jing mut jong sam ka bai spar huwe batu blei unkur khu yengi ki bisa skor ya kani ka khubor ha kani ka besni na ka banta ka buram jong blei amen tunya duai kor khu try kani khubor ka ba lapal sngo ha pedeng jong jing tlot ai ba ki tieni ba kan kani oja ka ki download ha ka jing mut berkhat jing itu borok ki ba sngap baca skor tien jong me ba tien jong me ku trabi kan long kum ka dawai ka pen khia ye ki jing pang kan long kum ka dawai ka ban kelan ka ban pentengen ye ki download ye ki men sim ka ban sok span ye ki download ki ba mong kan ai ka bor bingla ban jam
ye gini gisngi ba kebangi di bani yaj lingba. Namar ngipan hagar tengah jung turai jung Yesus Kristus. Amen.